Kohan men ko para ha u Jesus Christ the gospel menta kasngi ha kabasdang yo sngew babun ki breu haba ki yo I bau Jisu u lapen imbiang yau Lazarus na ke jengyap kilas dang ban nget yo kilas dang ban bot yo but don pat na pedeng jungki ki balet sha ki farisi ki atu ya ke ke ba Jisu ulale na ke banta ka ying kasam jong Lazarus bat kilas dang ban wadong kilas dang ban watnia kilas dang ban wadlat ban kem yu ban peniap yu Henry way na pedeng jong kita ki pajba ki bayalum na ke banta ka jingelang hagaju kopor udai u lingdo orang ba Bakarteng ukaya fas Ukren ya kini kikentin sepang jong Jisu kamtame ban penrem yo u baude ban yap na ka banta ka jaj ban reu baro pim tip ruem pim snutu ba ka mentoy ya pi ba wei un yap na ka banta ki paj ba bat ka jaj ban reu baro kan om jot kine kide kikentin ki ba une ulingdo rangba Ukren kaya fas ko hanmen ko para habangi peja ka jinglong ka jingman jong ulingdo rangba ubadai wei bapej bakmi ya ka temple bat komjuru ya baro ki jingle aniam hangta kadon ka ke ke bakta yu omdei ke ba penmento yu hanrei ke ba pendu mento yu habau Jisu uyeng banyalap ya ka ktien ka jong blai habau Jisu ulet keleng saudong kadon ka ke ba pendu jing mento yu dei mata kedau uru udon kata ka jingkwa ka jingtrang ban pendu ban pendam no ban pendap nyo yo Jisu namar walada ma umdan kti directly lane bej hak ka khayi ka pateng ha ka temple lane saudong ka temple hanrei kumulung do orang ba pej bakmi ya ka temple bat baro ki jingle niam ki ki baja hangta kadon ka jing dunong yu namar ki breu mata ki sedang ban sngap ya ka jing hikai jong Jisu ki lasdang ban ino ya ka to ka khayi ka pateng ka badon ha ka temple namar ki nget ba ka temple ka dei ka jaka mane blei dei mata dau don ka jing dunong ya bat ya kito ki farisi ki bapet ki bakmi ya ka temple dei mata dau ki kwa no ban pendu pendam yu Jisu ko henmen ko para kanai kadai ka ba mga maping ya ban kelila de hato habangi pe ya ka balang Kristan ke jungi hato habangi pe ya ki briu ki bem ke jing em ka ba ha kham tam ha ka jing em ruble ke jungki yole se ngi sngew ngi I la de bangi du nong yole se kadon ka ke ba pen ma ya nga ba de pi ya ka jing em ke jungi ya ka jing long ka jing man ke jungi ya ka yat ka yeng ke jungi yole se kidon ka jingma ka jingdu jing mentoy na ka benta junga ba jungpi hanrei kan mau ko hanmen ko para lada ki we ki lebha ka jing em ka jungki lada ki we ki em ba ka jing em ka jungki kam dei ka jing mentoy kam dei ka jingdu jing mentoy yang hanrei ka dei ka jing mentoy na ka benta jongi bat kum juru na ka benta jungki kaya fas uang ya kini kentin bau Jisu dei banyap knang ba ka jaj ben reu kanom du jing mentoy hanrei ko hanmen ko para lengba ka jing yap jong Jisu lengba ka jing sha chutom jong Jisu ka perthei kam du jing mentoy hanrei ka yo jing mentoy penban ka yo ka jing kurku namar lengba ka jing yap jong Jisu lengba ka jing sha chutom ka jong u ngi yo ya ka ta ka jing em ka bapura ngi yo ya ka ta ka jing em bom jukut ngiyo ya kata ka jingkerku ka bangi dan kam ha ka jing im ka junga ber ka chung pi baman la kasngi den matakrau ha ba ngiyo I ba ka balang Kristan ka le ba ka jing ha ka jing im Kristan ha ba ngiyo I ki pa ki chung blei ki im ba ki le ba kam dei ka jingdu jing mentoy na ka banta ka perthei hanrei ka dei ka jing mentoy na ka banta ka perthei kadai ka jingkerku ka jungblai nak benta ka perthei nak benta ka jaj ben reu bat kumjuru nak benta jonga ba jongpi
ko han men ko para kanai kadai ka jing khot ka jung blei kanai kadai ka jing khot jung jisu yang aba de pi kat bangirang jan hakatayo ko bukhut to ken ngin perkhat to ken ngin simkhia ya kanai ka e ka ba u jisu la le na ka banta jung aba jung pi wan ban hika yangi khnang ba mangiru ngila ban simmenta hakita ke jing shala ben hakita ke jing shashitom ban hak ke jing yap ke jung u namar leng ba ke jing yap ke jung u kawan ra ke jing mentoi ke jing kurku ya ke jing em jungi to ken ko han men ko para ngin pen kra yala de haswa mangin rong hakata yo ke bakhoj to ken ko han men ko para ngin simbenta habaro ke jing leniam kiba ngin sa rong hakane ke tayo ke bakhoj namar kene ke jing simbenta jungi hakane ke jing shala ben hakane ke jing shakan taj hakane ke jing shashitom pada ke jing yap jung jisu kawan ra shisha ka jing kala hak jing im junga ba jung pi bat hak kaperthei hi barok away token menta ngin duai ngin pan ka bor oblei nak benta kine ke jing kurku ke jing e ki bangi dan kam